Apeng jingmi jing persya nik babon balang halo jing thmu jong sarkar jilla ban pentre kam ya ka ang bay hap kum ka ILP kabalatip kum ka immigration and foreigner ag arjar pusan nakaliang Dr. Ricky AJ Singkon MP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ulapan paw ya ka ka bawdon ban ong halor kani hawabu ya kani ka jingkli Dr. Ricky ulong ba kumba ka party na do ningkong kalayeng scam ban Dawa ban penyo ya ka ILP kumta hadu menta ka dangdon hi ya kata ka Dawa om da Kiwei nolor kata la kenturu ya ka sarkar bakade bandan lang da Kiwei ka jingmot kata ban yo ya ka ILP Kulish bon ya ka jingkli jangki nakal yang ka jongi kum ka party ka voice of the people party nakal yang ka jonga kompetitif depan tho ka city show Amit Shah ban Dawa bakin menteri kam ya ka ILP hagan ke state jungi kum bakila le shku ke state pe kum ke party ban kalian ke jonga hiru kum ta mak syakri ba kum ki patba kila jid ban yang banyasat kum ta ki mat ki bai dai bat ka jala ke jongi chat review state ke jongi hi dan ni yang scam ban Dawa ya ka ILP Kiwei ba Kiwei ki ong intip tamba ni Dawa ya ka ILP kum bakile shubi biksti nakal yang chunga nga kitu ya ka sarkar jalaru kum bagala pas ya ka resolution deh agi snam ke Lait no ya ka ILP te nga so kan bha ya ka bakan yai Dawa ba ya ka tahi nai election ni satai nai pani Kiwei pat thang ya ka tahi kumpa ka darbat hawan jong ka jala kalapo akmat jong sarkar India te na khot na kentu ya ka sarkar jala ramta da Kiwei ka jingbut ngin ya pan tang ya kata Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya